Sashi sien ngi ai kublai fi gini ge por ha ke kerteng utrai jungi Jesus Christ. Kani ge de sngi ge ba kamen ngi ban wan lam biang ye ge khubor jung ge ktien jung blai ha pedeng jung fi ha gini ge sngi. Menda ge sngi ngakwa ban grand chapang ge khubor Christmas. Henry ke Christmas kabane de chapang ge jing job men siem. Namar ngidang shudep grand chapang ge jing job men siem kuma artali ge jing hikai ha kini ki tayo ki baladep. Bat kaladai ke ayom Christmas menta. Bat nganget ke dai ro ke por ngi bangin grand chapang ke Christmas ha ke jing dai be ke jing job men siem. Ladangin fine ge ktien jung ublai ngi i ba. Ke por Christmas ke dai ke por ke ba ublai uban banwan je kibrio. Kani ke dai ke khubor ke ba khrau tam ne ki khubor baro. Ba kiwe ki jat niam kim sngu thu e gani. Kiwe ki jat jing hikai na ki jing hikai brio ki ba pher kinom shampang satya e gani. Namar ubrio baro ni ki jat niam baro ki hikai ba ki brio ki dai banwat yo ublai. Hanrai dai tang ke ktien jong ublai ke Bible. Dai tang ublai jungi ubawan banwat jingi. Dai ma u bawat jingi. Amdai mangi ki bawat yo. Ke por Christmas ke dai ke por ke bangi ken mau bau Jisu wan man long brio se kini ke perthai. Tongan puli fi na ke Bible ke ong ini ki kentien. Da fi puli na ke gospel ke jong Matius ke lenong ke ba ningkong ke thu ingi kumni chapang ke por Christmas ke ong ini ki kentien. Ke jingkha yo Jesus Christ ke long kumni. Habaka kemi jung u ke Mary ke la te ktien ba u Joseph. Men ba kimpat yashem lapau bakalapun kun ken no men siem ba khoi. Henry Joseph u tengah jengka bau dalong u ba hok. Umondo ban pen benaya ka hakibrio. Ulamut ban pelat no jar ka. Henry budang puson ye kini ki ai ru hakmi wa angel jong utrai ulapau ha u ha kijing posni u da ong. Ko Joseph u kunu David. Wat shep ting man shim hame ke Mary ke tengah jome. Naba ita iba pun haka ilong na umen siem bakuat. Kan karu yau kun men khotru e ke kerteng jungu Jisu. Naba unpen im ye ki brio na ke pop jungki. Kata ke de ke khubor Christmas. Kabala khayo Jesus Christ. Lapun ye una ke thai soti ke Mary. Kabampat ya syambo tengah jengga u Joseph. Barla khaya u. An pen kerteng u ke Bible ke ong u Jisu. Namar un pen em ki brio naga pop jengki. Tongan puli syu ro naga gospel jong Lukas ke lenong ke baar. Ke dekhot ke bapra ke be tu ingi ni ki kentien. La donte ha kita ke ri kinong ap lang brot ki basa shalom. Bat kibaya apmit ikiken hon lang berat jengki. Hakmiru angel utrai ulawan chisendon haki. Bat kaburam utrai kala tengshan ro saudong yaki. Ti kila syap tieng sikadai e andre utau angel ulaong haki. Wat syap tieng naba hakmi ngawan lam hapi ke kubot babha. Ke jengkemen bakrau ke banlong haki beriu barok. Naba hakini ke sngi lakha hapi ke shnong u David. Yo nong penim ubalong u Jesus Christ uba utrai. Ti kani kan long kadak yepi pin siam yo khulung ubala sop de ki jan sop uba thia ka sing oi. Bat kendit la don lembat utau angel buon ba opat ba ki beneng. Kidaya ro yo blai kida ong kaburam hau blai haki bajrong tam e. Haka perthai ke jingsuk ha pedang ki brio. Haki ba usngeu ba e. Kani kedai ke khubor Christmas ke ban nengkong. Kaba ki angel ki wan man pen benai ke jingkha ke jong Jesus Christ. Haki nong ap lang berat ki ba ap miet ki lang berat jong ki halum. Lakha yu Jisu hapo Bethlehem Judea. Kumba ar hajat snem tam mensua. Ba de kani ke sngi Christmas. La rakhi bat la pendan buram de ki brio baro satlak ke perthai. Nadu u Kristan, hadu u bamlong Kristan. Nadu u banget belai, hadu u banget belai. Ya ka sngi Christmas kitip. Bagade ka sngi balakhayo nong penim.
bo ubawan knang man pen em gi brio hakine ge perthai nagata ka daw nga kwa ban ong e fi gine ge por baka por Christmas ke ge por ka ba kemen yangi ke ge por ka bangi ken mawi ke jingwan long brio utrai jingiu Jesus Christ bat kam tam hakine ge por ka banga kwa ngan ban hapdeng chung fi menta ke dei ba Jisu wan man wat knang iki brio ban palat iki na ge pop chungki bat ka por Christmas ke ge por ingi bangin job iki mensiam ki ba kodor so utrai Shua banganya chakmat agani ke por nga kwa nga na kento knang agani ke por ni banganda kren knang hapdeng jungfi knang bakanwan lame ge jing shai namar mentang ngayo sngeu kidon ki katu kat ni ha ke jing sha ki la nang khambun ki brio ki basngeu thu baklash phang ke Christmas bat ki da khang ye ki brio ro ban le Christmas ni ki khang ye ki brio wan penlong jing aseng Christmas dan napdeng jungki ki bamda burom baha yau trai jungiu Jesus Christ ki banut ban kren bat ban ongro baladangile Christmas kalong kumamani blai tau kawai na kadaw ka bakini ki brio ki ai bat baro kini ki ba kren ni gani ka ja jinghikai ki kren gadai baki ong ni klemsham satya ha ka Bible ya kasngi balakhayo Jesus Christ bat ki ong ba klem tho ha ka Bible baka arbusan terik u December kadai kasngi kha jong u Jesus Christ katang ngaya kubur sispa na ka sispa ba omshim tho satya ha ka Bible ba arbusan terik jong u benai December kadai kasngi balakhayo trai jong u Jesus Christ nganget kini kadai ke jing start blay ke ba u blay ha kadai ke jing start jong u ba ke jing mayan ke jing crowd jong u kwa satya ban pen pau wat langis ngau thu ya ki ayom ba de ki por kwa satya ban pen pau ya ka sngi ka ba kha yo nong pen im jong ka perthai namar yo ki brio ki rakhie no e ke sngi ki burom no e ke sngi ki mani no e ke sngi ki mani no e ke sngi ba de ki ya ki klet no e ka daw jong ka tu ke sngi ki klet no balai bangi yo e ke Christmas ki klet no ban rakhie ni ki klet no ban mani yo nong pen im jong ka perthai wa de Jesus Christ ba utrai junge ha ke jing shisha la da pin pulia na ga Bible ngidon ke jing sngo thu ka ba shai ba ka arbusan tarik kamdai satya ka sngi bala khai utrai junge Jesus Christ namar ga Bible ge thu ye kini ki kentien ko mangala pulia ye fi ne ka ong kum ne na Lukas ka lanong ka ba art ka dekhot ka ba phra ka ong la don te ha ka ta ga ri ki nong ap lang brat ki ba sa halum ki baya amit ki kenhon lang brot jengki lakha yo Jesus Christ sagapor ba kinong ap lang brot ki ap ya ki lang brot jengki halum kat kum ke rukom hapori Israel hadu menta kinong ap lang brot kim ju ap ya ki lang brot halum hakapor telang kari Israel gade gari ke ba khriat le se kan kam khriat kendiat yang ini ke jaka jongi hang ni hari kasi ke Bethlehem gadai ke jaka ke Baleero hakapor telang ki juset ya ki blang ba di lang berot jengki hakisem jengki kim ju ya apmit ya ki lang berot jengki hakapor telang menmit kapor ke baki nong ap lang berot kisyat ap ya ki lang berot jengki ba kinong ap lang brot kibut ya kilang brot shalom men kadai tang ha kawai kapor kata kapor kadai kapor per em kapor baki ki belang baki lang brot ki kha ya ki khun lang brot jengki kala ban long bala khayo Jisu ha kapor per em la khayo Jisu ha kapor bala khai ki khun lang brot bat kani kadai kapor baki nong ap lang brot ki ap e ki lang brot jengki halum handai ka Bible ka khlam tho ya ga taru ni shus ngau tho nang ni balese kala banom dai ka por telang kala bandai ka por per em maru jisuru dai khon lang brot jong ublai bawan man long brio she gini ka perthai kala ban long
ba kumba kadai ka por ban khai ki khon lang brot yo jisu ro la kha po Bethlehem hakapor ba khai ki khon lang brot rega Bible ka klem tho shaya ganero kala bandai shisha kanine kamla bandai ngimtip e kane namar kumba nga ong ye fi ne ba ublay uklem pan pawe ka sngi ya gapor yo ba kibrio ki mani ka sngi ba ga por ba di kiklet no ya ga meaning ne ka jingmot jang ka Christmas ka ba shisha nagadaga daw ka Bible ka shutho ba ka por ba kinangap lang berat kisah halum dai hakene ka por bau angel jong utrai ulawan chisendon bat ka buram jong ublay kala tengshan baro saudong bat kini kilang nong up lang berat kila shep tiang Hari utau angel ulang wat shep tiang hakmi ngawan lam hapi ke kubor baha ke jingkeman ke bakrau ke balong haki beriu boro baha ke ni ke sngi lakha hapi haka snong udebit ya unong penem ubau Jesus Christ ubau terai nagadagadau laburi aga Bible bat ngimtip satiang ya ke sngi balakha ya terai jengi Jesus Christ handrai ngitip balay uwan manlong beriu uwan manlong beriu kenang ban penem ya ki beriu na ki pop jungki na gada ngakwa ban ong ha gini ke por ba ka Christmas ka ba shisha gade ka Christmas ka ba ublay uwan manwa de ki beriu ba Jesus Christ uwan manlong beriu ban map e ki beriu na ki pop jungki baro ban khai u ha ka shingon ha Bethlehem ha sem kulai namar hapo Bethlehem bat nakani ke jaka ki jushim ye ki khon lang brot ki jura ye ki khon lang brot ban kenya ye ki ha ga temple le siu bleu jet knang ye ga Bethlehem ban long ga jaka ban khai u Jesus Christ bu ni ukhon lang brot jong ublay hakwai ka sngi on sa kenya ye u halo ga dingfna ulum kalbari ban yap na gamenta ka pop jong ki babuan bat na gamenta ka pop jong ki benrio baro na gata ga daw nge ke jingkha yo jisu gadai knang bo uniap na gamenta ke pop jonge bat ban penem ai yangi kum tang akwa ban ong yifi gini ka por ba kum ha gini ka por Christmas ngakwa ngin ken mau ba gadai ka por yangi mengin job iki men siem show try ngam kwa ngin abut e gitu ki beriau ki bakhang bat ki baong bangim dai setia bangin le Christmas hoot bangin supunot ka ye ke pisa jenge ne mengin le e ki we ki jing sngo pha kuma ga perthai ke ya le sngo ba ha ka por Christmas ka dei ka bam da mentoy e ngi hanrai ka ba mentoy yangi bat ka ba ka dei yangi kum ki khon jong ublai ban le ga dei bangi dei ngin ken mau e ka jingmot jongga Christmas ke bashisha ka Christmas ke bashisha gadai bau belai wan man long brio kenang man penem ki brio naga pop jongki ka wei ke bangas ngau tanat pang ke Christmas ru gadai ba ka Christmas gadai ka wei ne ki sngi ki ba utrai jongi Jesus Christ uyo buram tam hangne persai nadu ki brio ki ba mani belai thau nadu ki brio ki bam tip belai nado ki brio ki bampat pediang setia yo Jesus Christ ke jing em jengke ha ka sngi Christmas ki ken mau yo tra Jesus ka sngi Christmas ke dai ka wei na ki sngi ki bau blai uyo buram tam ha ke jing em ke jeng na ka ta ga daw akwa banong ngim dai ngin khang ye ke Christmas hanrai to ngin le Christmas ngin celebrate Christmas rengkat kawai ke jingtip ke bashisha ke dok nuot jonge bau jisu lawan ban long beriau kenang man penem ye ki beriau na ke pop jongki ke basngau tenat yangi ha kene ke por lada pin puli na ke ktien jong ublai ke Bible ka ong yangi gini ki kentien tongan betengi gitu ke jing puli jonge na Lukas ke lenong ke ba ar ke dekat ke ba khatsan ke ba ong gini ki kentien kala jaru kat ba kita ki angel kila lekno shabeneng bat kita kinong aplang berot ru kilai ong paralokhi yang ini let menta shado Bethlehem bangin yo i kini ki belaja ya ke ba utrai ulapan benahangi kumta kilaiwan kirki kilai syame ke Mary bodo Joseph
Bade utau kunlung balatia age singoi. Bad kila yo iti kila penbena keleng syapang kata ke jingong. Bad kila ya turu haki syapang uniu kena. Baru oro kila yo asngau kila kendet ekini ki ai ro. Ba lala ya tu eki de kinong ap lang brot. Mereka Mary kala ri kendong ekini ki ai baro. Kada khan yeki halaga do not. Kita kinong ap lang brot kila lej wan no. Da kaburam, bat da kabayaro yo blay. Namar ki ai baro ki balala yo asngyo. Bat lala yo bat balala banya tu haki. Kabasngyo tanat akini kapor. Kini kinong ap lang brot kidai. Kinong penbena ne kinong yalap kiba nengkong yo try jungi yo Jesus Christ. Onda kila ong yang ini let shadow sha Bethlehem. But onda kila poy ha Bethlehem. Kila syam shisha yo tau kunlung balasop de kijan sop ubatia age singoi. But ka Bible ke tu ingi kila let keleng kila penbena syapang gani ke ro. But baro ki bayo sngau kila kendet syapang kini ki ro. But hai tu haki de kinong ap lang bro. Ka bangakuangan kren ye fi ki Kristan ki ba shisha gini ke sngi. Habang ikenau ya ke Christmas tong inom kelet igini ginong ap lang bro. Ki bara ya ke kubor nengkong. Syakibrio man ya tu syapang ke jingka jong Jesus Christ. Bau nong penim jangka pertai ulawan man long brio. But ka Bible ka ong sibun kila sngau kendit. But sibun kila ya sngau pelaro sepang kini ki ai. Balaya tu de kini ginong ap lang berat. Kini kinong ap lang berat nganget kide ginong job mensiem ki ba nengkong haka Christmas ke ba nengkong. Na kata ka daw nga kwa ba nong ifi ka Christmas ke de ga poringi bangin job mensiem. Langan sepenuhnya via gini gapor lightly ki badon kam gapor jungi gapor Christmas kum hagini gapor ngimde ngin klet ya kini kabaneng kong ke Christmas kedai gapor yangi bangin ai kata kedai kabaneng kong kumbaga Bible kaong pau belai ula iet kata ke persei ula aitino lau kun bala kamarway. But u banget ha unum judge Hande unio e gejing bam jekot. Kapor Christmas kedai kapor. Kabangikan mau. Bau blay u aino lau jong ukun bala kamar way sa kene ke persay. Kan mau kene kedai kapor ringi bangin ai. Kedai kapor ringi bakibrio kene kapor. Ki ai jing ai sngow ba iwe. Hot kamdan ke jingkang la dangi ais ngau bah ki ba hieng ki ba sem ki ba ie ki ba thon jungi de ki jing ais ngau bah ki ba per ga por Christmas handai kan mau ke jing ai ka ba kodor tam ka bangila ngin ai ke dei bangin ai ga gospel shiki ningin ai yo Jesus Christ shiki na kata ga por na kata ga daw ka Christmas ke dei ka por jong ke jing job man siem ka por ka bangin ai yo Jesus Christ shiki way. Kadai ka kabu yang hagapor Christmas namar ngisya me gani gawai. Bahakipor jong kiwei ki ayom ne ha kiwei ki banai. Ladapin khot igibrio sya jing aseng kinuman. Ladapin ong ki wan chayeng jungi. Nia don jing aseng le si ki brio kindon laki jong ki jing per khat laki kam jong ki babuan. Mereka kabu jungi kedai hakapor Christmas. Dapi ong iki brio yang ini alek syeng jungi ngini di sya Christmas kinwan na yeng jongfi. La dapi aware jinga seng Christmas so kinlet jigi jinga seng Christmas. Bakadai kapor ringi bangin ayo Jesus Christ sekiway. Kata kedai ke bandengkong. Kebaar kebangakuangan penken mau ifi kapor Christmas. Kedai kapor bangini ya bangin ken mau ro ikibrio kibadok kiba syam sitom kiba syam jenjar ka Bible ge tu ingi hakapor bakhayo Jesus Christ the people in Lukas kelenong ka baat ke dekat ke bahnyau ti kala khayo khonu baneng kong jongka bala sop yu de gijan sop bala pentia yu ke singoi na ba amdan jaka yaki hagayeng basa. Ka Mary bau Joseph
kisah kentaj gini ke por. Amdan ba khot basa ya ki ha kapor bagi poi ha bo Bethlehem. Ha kapor ba ka Mary ka khayo khon ba nang kong jongka. Ong ka Bible. Kala khayo try to ngiu Jisu. Ha ka jaka ka bagi merat kisong ha sem kulai. Penthyayu ha po ka singoi. Ken mau ba ka Christmas ka dei ka por bangin ken mau ki brio ki ba sa kentaj. Kadai kapor yang ni mengin visit mengin jengok beri ki pang ki basitom. Kadai kapor yang ni mengin ken mau gitu ki brio ki bangila klet jengim jenge. Kadai kapor yang ingin ken mau ki brio ki badok ki be kenduk ke jengele jengim ke jengki. Namar ka Bible ke tu ini ujisu lawan man long duk kenang man penriu spa ini. Na kita daw kani kadai ke jingmot kapasisya jong ke Christmas. But anang ikan mau kum gini ki brio. But kaba bahatam mengi habang ilet sekini ki brio. But kaba ngila nginle kaba bahatam yang i kadai bangin ayaw Jesus Christ sekini ki brio. Na kita daw nget baka por Christmas kadai ka por yang i bangilet nginduay ki brio ki bapang. Nginia slok ki brio ki bala syak kentaj. Nginawan lami ki brio lese ki bala sakama ki bala jingai na utrai. Sasisien kinyo ke jingkemen ke jingsok. Namar ka por Christmas ke dei ka por ka bangiken mau ki brio ki bala sya kentaj. Nang ta sa kawai nga kwangan pani fi ke ne ke por. Tang lai telingan ai fi ke ne ke por kata ke dei ba ka por Christmas ke dei ka por ba ki brio ro kin paino na ki pop ki jongki. Kumbau Matias uang ala puli fi henne ha kapor badang sedang u angel uwan ha u Joseph uda ong ini ki kentien u ongku Joseph u khonu David wat chep tieng ban shim hame ya ka Mary ka tengah jame na ba ita iba kalapun hapo ka kpo jongkang kalong no mensim bukhoi kan kharu yo khon men khotro e ka keteng jungu Jisu namar un pen im ya laki brio naki pop jongki. Kapor ka biang yo brio bunyo ma naki pop jungu kadai kapor Christmas. Kapor bau brio unyo naki jing pelat naki lengkot jeng kapop naki jing te jing kum jeng kapop kadai kapor Christmas. Na kata kadang ngim deng ngin klet ya kani. Ba kapor Christmas kadai kapor bagi brio kin kelak ka bamot. Amnai tang makin lek kemen Christmas. Kuma lek kemen ke pertai lesi. Rega por beki brio kin kelak ke bomot. Namaru Jisu wan man long brio kenang hakasngi Christmas. Kenang beki brio kinyo ya ke jingmam nagi pop jengki. Lesi la de pipeji ki brio kini kisngi ka pop kalaban ni ki brio but kibabuon hi ki brio. Lesi ki bahayang hasem jengfi. Ki paralok ki para jor jengfi. Ka pop ka te manawe ke jing im jengki. Ka ka por ka biang tam ba an pen kedia ka lengkor jeng ka pop. Ngaku abanong ka por ka biang tam ka dei ka por Christmas. Ma dei ha kini kesngi bala khayo niu nong penim. Baga Bible ka ong. An khot ka kerteng jeng u Jisu un penim ki briel na ka pop jengki. Kumta ngalaban ong ye fi kini ka por. Baga por Christmas kedai ka por yengi bangin job ya ki men siem show try. Ngakwa ngan duai kerpang na ka menda jong fi kini ka por. Baga ni ka sngi Christmas nginom penle no ya ka por ke jongi. Pila pindon ki parlok jong fi ki laban ki bahyeng ki basem jong fi. Balai pimia were ki bakinuan che yeng jong fi. Ne balai pimia were ki banet che jingya seng rengkat bat ki. Balai pimia were ki but aya ke gospel cheki. Ya lap yo Jisu cheki. Ka Christmas kedai ka kabuk siar yengi bangin ya lap ke gospel bangin job ke mensiem sya utrai. Na gada daung akwa ngan duai gene ke por. Tong ini duai gene ke por bagani ke Christmas song ni usnem arhajar arpau kan ne ke snem ka bakham kerpang yengi ne ke Christmas ka bakham kerpang yengi bangila ngin job iki men sim show try tong ina duai gini ke por
Atrai ngaman hakmat jame ke nege por bangada duai go tuai kendiat ngala ai ke ketien jong oblei bat ngala yele ban pensyai go tuai ye ke ketien ke jame go tuai ha ke jing ade ke Christmas ba ke jing job men siam ngatip dala dia ngamla anu men siam jame un pensyai bat men kta ya nore ya no ke nege por go tuai bekila ban job ya nore ya no men da ke Christmas ngila nginya wer gibriu she ke yeng jenge ngila ngila duai gibriu gi ba pang gi ba shitom ngila nginya wer ki she ke jing ya seng ngila kam tam ban ay ke gospel she ke go tuai bat ngila ro go tuai bengin job ya ki she me go tuai ngade duai bo ni usnam ar hajar arpau bat kini ke Christmas menda usnam galong ke snam bengin job ya nore ya no sheme haka kerteng gedung Jisu bana Nasret pensle ya barok kiba sngawi gini ke kubor angin job ya nore ya no shame ko twai gini ke Christmas daka kerteng gedung Jisu bana Nasret ngatuai ngai lot sheme ke buram ba ke jing penan buram amen amen